Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki MLA bat ki MDC jong Ribhoi district ki ba kentup na do MLA jong Jirang constituency uba sustenance soton u MLA jong Nongpo constituency uba Merrill Bournes aim u MLA ka Umsning constituency u Jason S Maulong barangkat u MDC jong Mahati constituency uba Charles Marngar hakasauterik bunai jeleu arajar arpo kila pha ya ka khubor na ka benta ban ai ka jing Khublei ba kerpang syaki pai ba nong snong halor ka Jingïaid Lynti jong Ribhoi district banjam syaki arpo pratli ki maumer nado bala yo laga jong district bapura haka sautarik ujeleu khat khandai spa khandai pu ar nakaliang gini ginong mikmat jong Ribhoi district kum ka jingburam halor kani ka Jingïaid Lynti ka bala kenjo syaka arpu prasnem kila pharu ya ka khubor bakerpang syaki pai ba halor ki jingkala ki ba bon haka liang ka syongsuk syongsan ka yo ka kon ka roi ka par hapo ka district hi borok away kumta nakaliang jong gini ginong mikmat kila khot la weru ya ki pai ba jong Ribhoi bakindang ye trailang rengkat na ka benta bandang wanra shushu ya ki jingkala hapo ka district bar kila airu ka jing Khublei bakerpang ba Ribhoi gandang kenjo shushu syaka thong jong jingjob bar bakanang yai kiu irat ha barok kiliang jing Khublei step pi baro agni upor agni kesni ke bakerpang nakaliang jong aku MLA jong Haten Jirang constituency kwa panai ke jing Khublei baro ki pai ba jong Ribhoi district agni kesni ke jingdap aku prasnem ya ke jingyo ya ka district Ribhoi dengan ai ke jing Khublei ya iba betul di lepang pada baro ki balaya dan benta ban penyo ya ka district Ribhoi bat kunjuru ai ke jing Khublei ya ki parlok MLA baro na ki santali ki constituency bat kunju ye ki MDC jong santali ki constituency ai ke jing Khublei ke jing tresh tom ki ham halala ki constituency bat aku cukup por ai ke jing Khublei ka administration DC SP bat ki head jong ki departments ki repair kam tam hagene por jong pandemic ke jing cha jong ke klam ai ke jing Khublei ka bukpang ye ke officers paro ye ke health department lalu DC ki health workers paro ke tresh tom nak benta bante nakam agabide bat ka klam COVID-19 dengan ai ke jing Khublei ru eksorkar halor ki developmental works ki kampan roi jong ka Ribhoi district hi Ribhoi bat ngaken turu ba kesokar kanang pai kamnia susu nak benta ka ki kampan roi haka district hi Ribhoi bat aku cukup por nakalian jong aku MLA ai ka jing Khublei ya baro ki pai ba jong ka district hi Ribhoi ba nge kidbok kitweng ba ka district ka jong hi baro kana ki syapran ha baro ki benta Khublei hi baro benta kesengi ke sauteri ujeliu ara zarapo kedai kesengi ban sa jing kemau bat kedai kesengi ke bakrau ya ka dong Ribhoi ke bai ke jong badai kedai kesengi ngela yo ya ke district ke bapura kumta na kaliang ka jonga kum MDC jo ka Mahati constituency hapo ka ni ka tham Ribhoi ngamla klem da kertiang din kandia ban ai ki jing songu iki rurang ba ki badang don hadu menta bat ki balaklat no ki baldon ka mensim ka wasinrang ban penyo ya ka district ka bapura ngamla klem da ai Khublei kerpang i mahe ibang jukhari Dr. Didi lapang badelung ba jong i ka por ka bailong kumu menteri ramba jong ke jela ibalai le shitam ban penyo ya ke district ke bapura Khublei shibun mahe ngamla klam da ai Khublei kerpang ya ilit Reverend Fathers ni ibladon ke benta ke bakrau ban penyo ya ke district ke jong ngamla klam da ai Khublei ya i ba RR kan sai makdo iblong secretary jong ke demanding committee ke kopor ngamla klam da ai Khublei kerpang ya iba SR Moksha MLA balaklat no ngamla klam da ai Khublei kerpang ya iba delosing lingdo blong weni kiri rong ba joko tham Ribhoi ulai don ke benta ngamla klam da ai Khublei kerpang i kong Estris sim belong MDC ngamla klam da ai Khublei kerpang na ke benta weipat
melong jong ke tem Ribhoi ke jongi iba rolin san shadap ibla tau ya ke Ribhoi antam kabla long ke jing ai mensim yang i ke pateng ke bamenta bat ke badangwan lengba ke jing wai ke jongi dan let say shibun ki rong ba ki bangangam tip ngamla banjer kerteng ai Khublei ke pang na ke pada joki berakum ke ni kesni na shngau ban shimi ke kabu ban ai ke jing Khublei ke makerpang na ke benta barok ki nong mi khmat ke jongi ki MLA ki badan buram ki jongi barok sangot ki perlok MDC barok na ai Khublei ke pang ru akani ke por nam taki nong sinchar shnong klan da jer kerteng na kum taki nong yalam balang ki balang ki pher kum jo ki nong yalam ki wei ki Jingïaid na ai Khublei ke pang na kum taki seng balang na ai Khublei ke pang na kum taki press bat ki media ru ki badan ke benta ke kraw ban ke tiu ki ke dong Ribhoi ke jongi ban na ai Khublei ke pang ru hakum kini kesini nak benda ke district administration na du IDC ko ngaram kurba ki officer department baro ki no tray ki officer kar baro na sim ya kene ka kabu kene ka por na ka benda ban ai Khublei ya baro ki peran chungsnong bi apo ka Ribhoi district ka bi ki jungi halor kene ka jingdap ar pra Snem jong ka Jingïaid jungi ya ke district ka pura na du south ri ujun haga Snem kan kandai spa kandai puar nadu belayo ya kene ka distrik ka Papura sungo ban ai Khublei ya ki nong yalam hagu ka por ki balaya pelut ya ka por ke jungki ban ya kun hadu belayo ya kene ka distrik ka Papura ka jungi ka Ribhoi distrik ban sungo ban kenau ya ki katu ban ni ki nong yalam ki bala du thia du dem na ka benta ban pen urlong ya kene ki jing thumu jong ki ba kum i let fadar sngi leng dok nang trai doktor Didi Lapang bat kiwi ki rurang ba ki bala pelut ya kapor ki bala ya kun na ka benta begini yo ya kene ke distrik ke Papura kum ju rong ai Khublei kiwi ki rurang ba ki long kemi ki bala don benta ha tu kapor ha ka ba kala pelong sisa ke jing suk yang i long benta ban bot ya ki dinjat ki jongki ka Ribhoi distrik hi kala nang kiu na ka bor sa ka bor ha ki badai bat kaliang jong ka roi kapar development bala dangin pe ha ka jing kiu ha ka perkhat ka perdan ka jing nang ka jing start kelong brio ko man brio ni sungo purom sipun ya kini ki baro bat bedi long ba jong inong yalam jungi ki bala yalam bat bengi ki long mentaro bengi nang ibut ya kini ki jing kai ke beki ngi yalam yani bat ngi scam bagi Ribhoi district kanang kiu na ka por sa ka por bat ha ju ko por so ban ai Khublei terpang na ka benta jong baro ki nong yalam kum ki MLA ki MDC perlok baro ki nong yalam snong ha ki snong beper ki nong yalam balang beper ki long kemi ki long kapa ki kun samla ki NGO seng balang barok ki beladon ke bentaban perlong ya Ribhoi kum ni kum bagalong kadi ke Jingïaid don ketilang jong barok ki pajba nong snong so ban ai Khublei terpang ki ban ha ba kum ke ni kesngi so ban ai ke jing Khublei ka Ribhoi Foundation Day ka besuk ka kemen ini ka ba aku Snem ke jing dap jong Ribhoi district ke jungi ya barok ke nong snong jong ka Ribhoi ritem lo bi ki jungi Ribhoi ritem kari jonga lumlang ki kun jong pha telingin yang ha ka wei ka kerteng ban kiu kerdan ro kam seneng Khublei perlok be jong ka them Ribhoi ingkong ning sap ngan ai Khublei ya barok khoi ki long kme ki long khapa ki kun samla shimlang ba kentei ki nong yalam nyam bo pher ha khani ka sngi ha ka sautre ku juleu khna khna ku ar ba yo ek district jong lede ka district bumi ju khat ka Ribhoi district bar ka Jingïaid Lynti jong ka district mata kla ada kumba ap pra Snem ha ka jing shisha ha ka ni ka por ki program kla bon kumengi kita ki nong mi khmat jong ka them Ribhoi ki leader bro khoi ni la ban mut ban pelong ya ta program bangin celebrate ka ni ka Ribhoi day bangin ele kemen ngeni le subha ka jing dap ap pra Snem but ha ka jo por ngakam pau ya baro khoi ki baran ne ba ka jing bamla bani kundu kerpang hi breu jong ka them Ribhoi na ka daw bangi khonyu ni khlam wo khat ko coronavirus but philei hi ka shan jingjar bha umdei tang ka district jongi umdei tang state ba ka perthai baro khowe ki khun ni ka khlam coronavirus but ngai ba kini ki frontline worker guma ongi warrior ki ba don hamman ki district ki ba don hamman ki state ba kaleng ka perthai
kia khun na do ki doctors na do ki police enforcement bar khoi ki bedon kia khun bandrat in khong yu ne coronavirus bar ganget ba kani ka jingya trailang ba nginang ya beteng imdei bangin ya do men sem ginang ya chakman ailang khti kaman ka diang ban men sem namar hangta ka don ka jingya trailang ngila bandrat in khong yu ne coronavirus tapi ha ko ka liang pre Ribhoi district hakini ki up Snem ka Jingïaid Lynti na pipek hakaliang development karoi ka par klabon pipek ki college pipek ki office ki baper ki officer ki bala let ki menang don ki barangwan ru kumno ka jing contribution jong ki ka don ban punwan do di kini ka them Ribhoi barakawai nganget kani ka mensim ka Jingïaid trilang kanang don nang ni shakhmat banga kentu baro i para nong sungsnong ki khun ki hajar ka Ribhoi ba phin bolam ka jingduai na ka jingpha jong ka Ribhoi district barakawai Khublei